sugar na kaslem jong unausan hima. Kum shibenta ban kinteo ya ka kamrep so strawberry lani uso shan. Bajutip hakaktin khasi ka Young Minds Association of Meghalaya haringkat ka jinge trailang bat ka Motorsports Association of Meghalaya menta ka singi ka arpu sautrik unai leber arajar arpulai kelas dang ya ka tamasa Strawberry Festival ka ba arsngi lenter ha ka ba menta ka singi kaladon ka jinge ko penher kali heki surok khoru khoram ya kabala tip kum ka force maximum attack challenge kabala punlong hamadan kurkalang lomdat klab hoy rembong kajing tmu ka bakong san jong kajing punlong je ni ka tamasa kalong ban kintio ya ka kamrep so shan hapo ka than bat kumjuru ban penmi pisan ka benta ki kamle isen ai ban yarap iki longying ki baduna ka yo ka kot bat ki baduk bakerdu kumbal jule na ki Porsche ki por. Haka jing sedang jong katamasa ya ka jing penher kali la play pat ba do sports secretary ka Ribhoy Youth Federation jong ka Eastern Zone usamla kitbok karluki. Haka jing don rengkat kinong elam ka YMAM bakin top yo advisor uba lover lingdo u president ba Eastern ay hing lambat ki way di ki reorang ba bat kinong elam ka MSAM. Hagani ke jing Yakob ladan hadu kumbah nyopo arngut kinong nya akali na keleng gejela badru na gejela nagalan bakin thop langi ki kintai bat shenrang kilawan banya shimbenta shirhem hagani ke sngi ban saya lagi jong ki sap ki pong hagar kom nya akali hagi surok ba khoru khoram haga sngi ban penkot ye ka tamasapan kabalong lasai ke sngi satjan kin donru shibon gi jing pen bernyai ki patba lingba ka jingruai jong ki nongruai ba paunam ka jela kum ka samla kinteu lin mau penyang usamla one job soklet lembat kiwei Today ocean. We have seven cars, and the drivers we have 9, and one lady driver from Nagaland, Dimapur. This is my 4th time in Shillong. I've been participating all over the northeast, and out here this is my 4th time in Shillong. Yeah. Can you just share? Yeah, comparing to Shillong as well as the Guwahati also, and Dimapur, Nagaland. So comparing to this event and that our event, it's the ground is very very fast track. It's a very interesting game, and out here we have many good drivers. It's hard to compete with them, but let's see in the final who will win. I'll give my best. I'll try my best. Okay, what is your message? My message to the drivers: to drive safe. Especially there are many reckless drivers in the northeast. So if you want to skill out, want to show your talent, just come on the track and show your skills, the driving skills, and not on the track. Ka jing tmu na kaliang ka jungi kum ka Young Minds man perlong ya gani ka jing pen her kali mo namar kali kum si benta na benta ka awareness program ya ki kon samla jo ni ka than ka jungi namar ngi ki bobon ha ki surok ha ki highway ha ki ni kitai ki kon samla jungi teng kar komnya kali ka jungki kalalong siya bapalan de namar tong ta ka daw ngi perlong khnang ya gani ka jing pen her kali hang ne po madan rengkat bat kani ka asosian mo kibana kaleng jong jela kiwan kalong ban komsi benta ba kitu ikon samla ki jongi kiba nya kali kiba panheri kali ha ki surok highway kini kita ki accident kamut kini ban wan siap kum gane ka benta cakane ka sport
ban kenang ba kinyo ya ka experience ane kar kom ya nya kali hak ta kar kom ka ba don burom bat ka ba don akon tigi ba kwa ban penher kali kum bo mene ka long ba kin so bah banwan siya kum kini ki lempong ki ba ni organize Then Tito ya ka ba menta te kim don ki ba kum kita ka teri ki jelah ki bawan mo notice bro ka kali ya kim mentalon ke ngi smodon bok ru nakaliang jong ki lokal jong in ang niru ki don kumba sausan ngut ki baya kim mentah ka ba dei bat kanika aris kali Tito sa kawai pat kalong ba la syai kanin ka final jong kanika spot na riskali te ka jing kentu ke jongi ki pai ba moi ki khon samla jong naga than bat jong ka jalai pro kawai bakin sobha banwan sakhi dar ki jong ki khmat ya kani ke jing ya penher kali bat ba kandon ru ka strawberry festival la syai ka sengi ke ban la pelong da kaliang ka jongi ka yong man te kin don ru shibun ki artis ki ban ya shim mentah ka bayo pot ya tem merwai bat ki don ru ki stol la mentah ki strawberry bat ki jing bam tenrai ki bana kaliang ka jongi na ni report han riboy ngila pen kre na ka menta jing ki ba ki banwan sekani ka show ka jongi la syai ka sit kum tangi aware ya paro bapin sobha bani wan nomor ba ka bami nang ni ka long ba ka jing kwa ka jongi ka long ban ya rap sembai na ka menta kitu ki ba don men sem ban rap uni strawberry nomor ba kum bolong menta syani ka than ka jongi strawberry long ba ya yo bat bala ru bandi ha ka dor bet kum tangi aware ye ki pranang susnong bakin sobha ban yawan Kunjuru bandut ya PAPA kiwa kalian joki organizer ke tempat berpenian. Habapai syaga jala ke joki, idai ke jala ke bawah ha di dalam latai, bukan lagi joki sub. Sela berlong hati games and sports ke jala ke joki. Tinggi ni iba nak kawin kepor, kawin berkepor. Nawai senam ke jingdon jadi kena lakai kanang kiu. Saya gubun pak di sports kiba don hak jala ke joki. Dile se kanero kane ka way ko ba pipila na kung tapan promote ya ka sports hapo kane ka ri ko ki jongi hawak ka phai pade se ka jingdon jikilat inti dong ta ki jing ka sports hapo ka jala nang ta ki sports person ki jongi midang guna ha ya kalian jongi ka seng RWF hawak ki don kino ki athlete sene ki person ki sports person ki ba let mi khmat se ko pede ki jeli jing ila kai le sobar ki jala ki jongi ni jo ai ke jing kersan ki abu ki wan ut ki wan pani ke jing arab nginde ka sang ko baru spa handroi ngidon pada ka mensium ni trelang kum kadak ko ban kersan ki ni jo ai ke ka mek ko mensium na ka benta ban kentiu ya ka sab ka ba play ula ai hakina ka unta bin kiu shakmat pat sofrang ramdon shibun ki kenden na kita ko yang ki barok ki organizer ka lokay pagkunjuro ya ka sabot nila utundak program pagkunjuro ya ki participants but nagalang juga ka RWF ngidan ka jingay ka ba ngidan ka mensium menetri rengkap api kadak ka jingay snok tilang na kawanta ka ka program ka joki ang karpat i General Secretary jeng Emsawin Subhabarwan Squad war kaliang juga ngidan Ewan I YP Puput mo ketika jingkuran